Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki bahaïing hasem, ki nongshong shnong ka Mawlai Photmuri, ki paralok kiba na jan bad na jngai, ki la ai khublei khatduh ïa u rangbah shnong ka Mawlai Photmuri, u Bah Sylvester Kurbah, ïa uba la ju khot ïeit kum u Bah Best ha ka sngi U Blei. Ka jingleh niam bad ka jingleh burom ba khatduh ïa u Bah Kurbah, uba dei ruh u chairman ka sur ka Bri U Hynñiewtrep, ka la long ha phyllaw ïing jong u ha Mawlai Photmuri. Ki lyngdoh sohblei na ka Balang Katholik ki la pyndep ïa ka niam ka rukom ha ryngkat ki jingduwai na ka bynta ka mynsiem jong une u rangbah. U Bah Kurbah u la khlad syndet ha ka sngi Thohdieng ha la ïing sah, bad kiba bun balang ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih kthang bad ka jingduh kaba khraw. Hadien ba la pyndep ïa ka jingleh niam bad ka jingleh burom, ïa ka met kaba sah jong u Bah Kurbah la tep don burom ha u lum jingtep ka Balang Katholik ha Mawlai Pata. Ko Blei Trai Kynrad, ka jingïap jong i Bah Sylvester Kurbah, i hynmen i para jong ngi, ka pynkynmaw ïa ka jinglong bri ba tlot jong ngi bad ïa ka jinglyngkot jong ka jingim jong ngi ha kane ka sla pyrthei. Hynrei na ka bynta kiba ngeit ha ka jingïeit jong me, ka jingïap kam dei ka jingkut, bad kam lah ban pynduh noh ïa ka jingïadei kaba me la saiñdur ha ka jingim jong ngi. Ngi ïoh bynta ha ka jingngeit jong ki synran jong khun jong me, bad ha ka jingkyrmen jong ki khun jong me baroh. To ai ba ka jingshai jong ka jingmihpat jong Khrist kan jingshai ha ngi ha kane ka por jong ka jingsngewsih, katba ngi dang ïa duwai na ka bynta i Bah Sylvester Kurbah, bad na ka bynta jong kito kiba ïeit ïa i. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Jong ka parish Mawlai baroh kawei. Nga kwah ban ïathuh ïa ka kmie ki khun Kong Bani Mawlong bad ïa ki khun baroh lai ngut, bad ma ngi kum ka parish ngi sngewsarong ïa u kpa jong kane ka ïing ka sem, uba la trei shitom na ka bynta ka jingroi jong ka parish baroh kawei ka jong ngi. U la long u general secretary, u la long ruh ha ki committee bapher bapher ha kine ki snem ba la dep, bad u la aiti ïa lade bad ka bor baroh kawei ka jong u na ka bynta ban pyntyllung ïa ki kam ki jam jong ka parish ka jong ngi. Te ha kane ka por, katba nga sngewnguh ïa u rangbah shnong jong ngi, nga kwah ruh ban pynpaw ka jingsngewlem ka jong ngi na ka bynta kane ka ïing ka sem baroh kawei, ka kmie, ka khun bad ïa kine ki khun baroh. Kitab Jingstad 4:11 ka ong, to ïeit ïa ka hok phi ki nongsynshar jong ka pyrthei. Ka jingstad ka wan rum ha u briew ba bha. Bad ka jingstad ka don ïa ka mynsiem ba sbun. Bah Best, nga lah ban thoh ka kot ym tang kawei, la ki phew tylli shaphang ka jingshem jong nga ïa phi. Ym ïa kaei kaba kiwei ki kren, hynrei kaei kaba nga ïohi bad nga shem ha ka jingim jong nga. Katto katne ki jingjia ka ha kine ki sngi hi. Ha une u snem la dep, kawei na ki jingjia kaba ktah ïa nga ba, katba nga dang don ha skul, u wan ryngkat bad arngut ki nongtrei jong ka shnong ban ïalam ïa uwei u khynnah u bym phong uniform. U kylli ïa nga, hato une u khynnah skul jong phi? Nga ong hooid. Ka jinglap jong i ba u leit ha kawei ka shnong, phet na ïing, ban wan skul, hynrei u phet ha kawei ka shnong. Kita ki shnong ki kon u ai daw ba u dei na shnong Phut Mawri. Bad kaba kham sniew shuh shuh uta u khynnah u ong ba nga dei u jait kur ba. Wan poi ha kane ka shnong, u leit sha u rangbah shnong bad katto katne ki volunteer shnong, wan ïalam sha skul ban kylli ïa nga. Wat hadien la lap ïa ka jingtieng ba um dei na pud mawrei uta u khynnah, bad um dei u jait kur ba. Ka jingsneng kaba tyngeh ai uta u khynnah, haba khadduh u ong wat ju mlien ban thok kum u khynnah skul. U ong ïa nga kine ki ktien, sneng ma phi Phadar. Lada um ngeit, sa phah biang sha nga. Nga sneng nga kyntu ïa u, nga khot ïa ki kmie ki kpa. Tang ngi don jingkyrmen ïa une u khynnah ba un pass ïa ka selection. Ngi ïarap jubor ïa u. Mar ïa ïoh ka result nga kynmaw ïa u Bah Best u kyntu ïa nga, ei, u long kumno men khynnah, u ong ïa nga. U pass, u ïoh second division. Mar ïa wan u khynnah nga ong khie leit kynduh nyngkong ïa u rangbah shnong. Kawei pat nga kwah ban ong, nga kyrmen ba kito ki khynnah skul ki don hangne mynta. La ka jong ki khmat. U wan, nga ïohi u wan sha skul, u wanrah ei. Long ne ban pynrung ïa une ha ka science lane ha ka commerce. Ong lei lei re Bah Best. Ngam ju nang ban ong ïa u Bah Sylvester, ong Bah Best. Tong kumno phi tu ne khynnah, ong ne khynnah ba duk na katai ka shnong ka jngai ba. Bam lei lei re nga sa kyrshan ma nga na dong ha dong. Ong phi shisha pynkyrshan ma phi, ong hooid. Kam dei tang uwei. Don ha ka skul jong ngi. Ar ngut ki la shu pass mynta u snem. Ïoh first division bad ka distinction. Kim dei ki dang ne na ïing na sem, ki dang ne na shnong. Ki dei na jawei. Un ïalam bad kyrshan. Namar sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingstad. Kum u nongïalam uba stad. Bun kiei kiei nga lah ban kren shaphang jong ki Bah Best. Ba nga sngew sarong, ba nga sngew tynnat. Nga sngew duh kaba khraw ka jong ka skul jong ngi. Ki dei u MC member mynta la palat 6 snem. Mynta 23 tarik nga dang phone ïa i. Ta ka mut ka sngi Palei. Nga ong Bah Best, ngi don ka MC meeting lashai, kaba mut ka sngi Thohdieng, ha por 5 baje. Ong, ym lei lei re, la ngam sngewkhlaiñ khyndiat ngan sa wan la ka wan. Pynkhreh ym lei re. Te nga donkam re ki EPIC jong phi ban register la u dei member jong ka registered society jong ka skul jong ngi. Ong ngan wan, ngan wan shim na ïing, nga ong ïa u, ong em, ki un pynshong ïa lade, ngan shu phah ka WhatsApp. U phah ïa nga kato hi ka janmiet. Ngam poi pynkynmaw ïa i. Ha kato ka step, sngi Thohdieng nga print ïa kato ka dur. Ïa kito ki EPIC jong u. 4 baje, pynkhreh ban long ka MC. Nga la mut shim hi ïa ka phone, ha por 4 baje nga la mut ka pynkhreh ka tut sla. Ban phone ban pynkynmaw Bah Best, Bah Best. Ka don ka MC 5 baje. Shuwa ïa kata hi khyndiat minit. Babu Jer phone ïa nga, ba ong, phi tip ne em? Kyndit ra. Um ju pep ïa ka MC meeting. U sngew sarong ba u dei na skul ka jong ngi. U pass ka band 3 1984. Ha ki meeting jong ka MC, u dei ba shisha ba pro jingmut. Ba ai mynsiem, ba ai jingkyrmen ïa ngi. Khamtam eh um kren tang shaphang ka skul jong ngi, to kiwei ki skul baroh, ba ka jingdonkam jong ka jingnang jingstad. Ha kawei na kine MC meeting, ngi kren shaphang ka discipline jong ki nonghikai. U ong ïa nga, mar ïa dep kata ka meeting, u ong bun kiei kiei, namar ïa meeting u ong, kynmaw. Te ki spah ngut ki khun jong ngi nangne na Phutmawri ki pule ha ka skul jong ki. Ong ïa ki nonghikai, ka lawei jong kine ki khun ka shong ha ki kti jong ki, ki nonghikai. Ngam ju klet ïa kane. Nga la thoh, ka don ha ka jingthoh ka MC record ïa kane. Ki kyntien jong Bah Best. Khublei shibun Bah Best. Khublei suk khublei saiñ. Ki synshar ïa ka shnong Phutmawri. Ym tang da ka jingstad jong ki. Hynrei kawei na ki Good Friday, da wan kynduh ïa nga ïa ki nong. Ka dei ka Good Friday, ki paidbah kim ïoh lad ban leit sha ki ïing mane. Sngewbha kyrkhu ma phi ïa ka shnong Phutmawri. Ba u hi u ïalam lynti ïa kane ka shnong Phutmawri baroh kawei. Ban ïaid lynti ban rah ka diengphna ban kyrkhu ïa ka shnong Phutmawri baroh kawei. Ngan pynkut da kawei kine ki ktien jong Joseph Ford Newton. Ford Newton ong kine ki ktien, uwei u briew ba stad, uta uba nang ban im, uta uba nang ban ïeit, uta uba nang ban tip, uta uba tip ïa U Blei, bad u bym tieng ban ïap. Uwei u briew uba stad, uta uba nang ban im, uta uba nang ban ïeh, uta uba tip ïa U Blei bad u bym tieng ban ïap. Ko Trai, to ai Bah Best ïa ka jingjahthait bymjukut. Kin jahthait da ka jingsuk. Bah Best u dei u nongïalam ba shisha. U briew kum u nongïalam uba burom ïa kiwei. Kyrpang eh ma nga kum u khliehduh jong ki khun jong Don Bosco ha kane ka Shillong Province, kaba ma u shisha u burom ïa nga da ka jingïeit. Ha ka ktien phareng ngi khot uba bud ïa ka protocol. Shuwa ba i Bah Best in shim kano kano ka jingrai, i la khot ïa nga. Phadar, kane ka long kumta, kumta, kumta. Phi ong kumno ma phi? Khamtam eh jingjia jong ki phadar jong ngi, ki phadar kiba ma nga nga dei, nga bteng lynti ki phadar jong ngi, Salesian, kan jia ka Sacred Heart College ne ka Sacred Heart Boys ne ka parish. Wat ka ïing jong nga ruh, shuwa ba in rai, shuwa ba in ïathuh ïa ki ba ka long kumta kumta, in khot shuwa ïa nga. Father Paul, phi sngew kumno? Kane ka jia nga sngew ka long kumta. Phi ong kumno ma phi? In ym rai da lade. Bad in ym kwah ïa nga kum u khliehduh jong ka seng, jong ka jingsumar ka Salesian, ba ngan long u bym tip shuwa. Ka mut i kwah ïa nga ba ngan tip shuwa kum u khliehduh, bad shuwa ba in kren ïa kine ki phadar, ki brother kiba don hangne hapoh Sacred Heart College, kiba hap hapoh ka Mawlai Phutmuri. Kata ka dei ka jinglong ka jong u, kaba i Bah Best shisha i shim ïa kata ka jingburom. Kaba ma nga ka ktah ha kata ka sngi, haba ma i nga ïohsngew ba nga ïoh WhatsApp na i pyrsa jong nga ba im don shuh, nga lyngngoh hi ngaiñ ba ngam tip, ba ngam lah ban ngeit ba i Bah Best im don shuh. Bad mar shu ïohsngew kata hi, kata ka ktah ïa ka jingim jong nga, u nongïalam kat u nongïalam shisha. La ka jia ka ïing ha ïing ha sem ruh, ka la ka mention sem ka jia jong Covid. Kaba jia ha ïing ha sem, im khot shuwa ïano ïano. Ïa ki hynmen jong nga im khot ïano ïano. I tip ba ma nga dei u kñi jong ka ïing ka sem, i khot shuwa ïa nga. Phadar Paul, ha ïing jong phi ka long tam tam ta, ka long tam ta. Phi ong kumno? Sngewbha sa ong ma phi. Eh, nga ong phi, phi dei rangbah shnong, ong. Eh, mem. Phi dei u kñi. Phi dei u kñi. Ong ïa ki hynmen jong phi ba ki long kumta kumta kumta, ne ki pyrsa jong phi. Uta ka ïing u nongïalam u bym ju kwah ban pynsniew ïa ka jong kiwei. Hynrei u ïaid katkum ka aiñ, katkum ka rukom. Ka mut u nongïalam ba bat ïa ka aiñ, ba bat ïa ka rukom, ba bat ïa ka dustur. Kane ka tieng ïa ka law Roman. Naduh ba shim ti i Bah Best kum rangbah shnong, ka law Roman ka don da ka jingsuk. Ym don nongdie kiad, ym don nongdie drok. Ki khynnah ruh kim wan ban shu lehkai katba ki mon. Naduh ba shim ti i Bah Best. Nga sngew, ala nga jingduh ba khraw ïa nga. Ngam ju, nga don kata ka jingsuk ha kine ki snem, saw snem kum u khliehduh jong ka seng Salesian. Ma ki phadar kin wan beit sha nga, ba nga dei nongpynmuri. Phadar por kin wan beit sha nga. Oh, ki khynnah jong me kita. Oh, kumta khynnah jong me. Naduh ba shim ti i Bah Best kine ki saw snem nga kham don jingduh jingkyrmen ei ei. Ka ïaid beit kata ka skul Sacred Heart Boys, kane ka Sacred Heart College, ka museum kaba don hangtei. Dei i Bah Best ba wan nyngkong eh ban ïarap ïa kata ka museum ruh kum u khliehduh jong ka shnong Phudmuri. Kata ka nyngkong jingduwai ka jong nga ha kine ki sngi, U Blei Trai Kynrad un nang kyrkhu kyrdoh ïa ka shnong Phudmuri, un pynmih sha uta u nongïalam uba don u dap shynrang, ba dap rangbah. Ym dei ban to shu long nongïalam uba nud ban ong em em, hooid hooid. Ta ki nongïalam, Bah Best dei uta. Hooid hooid, em em. Shi kyntien. Dang hooid, ka dei ban long, em, kam dei ban long. Kata ka jinglong nongïalam kaba dei ban mut ngi khot ka personality jong u briew. Te ai ba i Bah Best i ba la noh synñiang shisha ïa ngi iwei pa iwei, kyrpang ïa nga, U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa i. Ka Mass kaba ma nga tyrwa naduh ka sngi Witwa haduh mynstep nga tyrwa Mass ka motor, nga kynmaw ïa i. Ba nang ïa kynmaw ruh ïa ka mynsiem jong i shisha. U Blei un ai ïa i ka jingïathuh bymjukut ha ka hima ka jong i. Namar ka ktien jong U Blei kaba ma ngi la ïohsngew, ba sngewtynnat kaba ong kumne. Kyntien kiba u Paulus u kren ha ngi, mano ban pynïakhlad noh ïa ngi na ka jingïeit U Khrist. Ta ka ngi Bah Best mynta i don ha ka jingïeit jong U Khrist. To ngin ïa duwai. A Blei Trai Kynrad, dei ma me ba la buh bynta ba i Bah Silbasa Kurbah in wan long briew man briew sha kane ka pyrthei shong basa ban kamai ïa ka hok ka sot. Te ai hukum mynta ba kane ka met jong i kan mih na kane ka phyllaw da kaba suk ba saiñ, ba khlem ka jingsahnud ei ei. Ko Trai, to ai Bah Best ka jingïathuh bymjukut na ka jingkhang dujok, in jatai ka jingsuk. U Trai un don ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu kyrdoh ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Trai Jisu Khrist, uba la sah lai sngi hapoh jingtep, to kyrkhu bad to pynkyntang ïa kane ka jingtep, haba kin ngin buh noh ïa ka met jong i Bah Sylvester Kurbah. kurbah. Ngi tip ba kane ka met kan sa mihpat, kumba me mem ruh me la mihpat. To kan shong suk hangne haduh kata ka por ba men kyrsiew ïa ka da ka turoi jong ka angel. Me ba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingshaniah ha U Blei ba la ai ka jingim ha kiei kiei baroh. To ngi duwai ba un sa pynmihpat ïa kane ka met sha ka jingjanai bad ka jingïasyllok jong u Khrist Khuid. To U Blei Trai Kynrad un isynei bad un map lut ïa ki lait ki let jong ngi. Te to U Khrist u Nongsharai babha un ïalam ïa i sha la ïing ban sah ryngkat bad U Blei U Kpa jong ngi ha ka jingsuk. To ngin ïakmen junom. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Kpa jong ngi. Ba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. Ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi.